kan nang jan ki sngi ban pelong election ben jit thamai economy khaman shaka ying dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba jong ka Jainte Hills Autonomous District Council ka ban salong ha ka atpui terik ubana rempang menta ka snam arajar san ki seng san per thairu ki lanang pan khlieh ban Pynbna ye ki Kyrtong jong ki Kyrtong ki ban Ïakhun ha ka election na ki seng san per thai ba pher dang ha ka pratarek menta ubana kalalingkot ka seng san per thai Hill State People's Democratic Party Hspdp kala Pynbna ki Kyrtong jong ki Ngut ki Kyrtong ki ban Ïakhun hagane election shaka Khasi Hills Autonomous District Council ki Kyrtong ki ba la Pynbna hagane kasi ki kynthup yo ba starfing jovi langpen pada kasi uban Ïakhun na ka 11 Nongsynshar constituency ka kong Pynbna wajri kaban Ïakhun na ka 24 pyntip constituency bat uba Srali Rashi uban Ïakhun na ka 29 Nongsynshar constituency. Thank you. Baru ki nongrim jong ka parti ke bangi ekren kumba ka ke parti ke bla rimtam ke jela naduh custom ka nice pan di bupra ki isu ka manifesto ki mat jong ka bla dan lepa ha ka constitution jong ka parti beran ha ka manifesto jong ka parti ide ki tu ki ju hi ki ba mangi kum ka parti ngi yem te khandia da ka bangi kwa ba ka parti kan yai retreat ka stand wi ka long kata ban pen khang ji shu ya ka bor jong ka district council hapo ka pane jong ne ka sik schedule ko ïadei ha ki likely ki phang prakhat jong ka parti ka ngi jidan ban penne pensa ya ki hok ki mati ki longshua ban ïadei ka hok chungi la ya ka khando ka siap dan yo pu usam ka balai ka long in penbha ya ka sinsar khada la gari na do ka sinsar snong ka sinsar hima la ni ya ka jong ka district council ka bahakli ki likely ki mat ki bangi yen kum ka phang jong ka parti ki bangi yen le kita ki bang ngi yeng scam kum ka parti te ngi ai ki jingkit bok kriang ji ki candidates bro laingut kum bang la pulei ka keteng ban ngi dam takasi ba wala ngim shom lala ban penmi baru khoi ki kasusi ki ki candidate ru ring la jit ki baka saitam ban ngi scam ba ke ai ki bangi jit kalong ba ka parti karon ke jingkremen ban poi se ka thong kata ka dei ka jing presyang jungi kum ka parti